Hadin ke jing yo pediang ye ke jing ujuan ki pai ba nong shong shnong habayede ba ke jing e ka bagi haban mat namar ke jing bam dan medical officer hapo ka Padu State Dispensary Padu Mausku West Giant Hills District kalapen long ke New Trap Youth Council War Giant Circle banai kendo yo ba pi gashnga compounder B pharmacist banyak kren halor ke ni kaman haba kren chikilat pathai khubor na kalyang ginong yalam ka seng kalapen pa banadu ba sha kin ria kam medical officer na ka te ke dispensary kablapen ya mentala bun banai hadu menta ka सरकार कम पट शेम न थुंग द वे पट बट कुम ता का बु शिबुन की जिंग ए ना कमंता की पट बा नोंग शोंग शनोंग न लॉर कता किलो ओंग रु बग सरकार का देबन शिम खिया न मारिया का नी कमत ल देबन पिन स्ंगो ल बुन सियन मन बट बन किन तुरु बग देबन बन किन त्यो करदन नो यका शक PHC ai ka bangi kum ka sinong hi baro awai ni wa ban persingau no po kalong ka bangi sim ji kalong ba u doktor dan su nadu bala promotion u nadu benai Jun nadu kan nu benai nombar mentala long masan benai ni tem yo doktor su bat kalong ji wa krau na benta jong ni no song sinong bat kunju untam i para barjan ibaya wan wan ziarah wan wat ziarah ng baju ng state dispensary kepada pohon sinong padu waktu dan nakaliang jongi kum kapadu kolon para hoy terpat nakaliang soka bakan sim kia ban phai ya medical officer uban pe kane uban pe ya kane dispensary jongi ban don aman lagi pot sama kem kejing don kat lem jong sokar ne kem kejing don jong medical officer ni kum kasinong kem sim dia sibun ban melai i nong trail melai ban le lamda udon mau nong chan ban pe ya kam te takaleng jongi kapan ya sokar bahkan le kam kloy te ne ban pa kam kloy ya officer in charge hak bayi de ban state dispensary ban po kasinong jongi te bat cái cái bằng xem chỉ kalong kawai ru haga bede bat ka ru kalong ka ba konstantam bat kalong ka badan kame haga bede bat ng state dispensary kumtang tepat ya sarkar bahkan sim kia ban penbiang nadu ki nadu jaka bu dawai balong ku fresh ban penbiang kenang ba jing trekam jong ng state dispensary kalong ka ban kalong ka ba hampa susu ban ni tepat nak kaleng sokar balada kalong ka bala kam kloy ban kan pha kam kloy kam tam yo medical officer pada yang chat ya kana dispensary jung bat nak kaleng sinong i tepat ru ya sokar ba kan sim kia ru ban kum kejing pen mau ka ba dei bat kana state dispensary ba kan sinong pha ban sim kia ban kan tiu siak PAC nomor kalong ka badang kam kata-kata hak bede bat ni nong song sinong bat kum juru para marjan i baju yawan jangan jaga ban sim dawai lene ban sim kilat jirap i babun chan burkom bat hak bede bat kinu kunu benta hak bede bat kana kilong hakaliang kum ka isu jong ka kene ka basar state terus kolong badan kam ha deng kerpat nagalang sokar bahkan lek ham kloy ban ai kita kena jarap nagalang jongi kum kasinong bat kan long ke jingkat ku bat kan long ke jing mentoy habaro ai ki isnong ke badan saudong kai balong paramar jan sinong jongi nadu isnong khangla long bare am ko situ sedu isnong malong isnong amutong ibasaiwan ban wat ilat taki lat ke jingram te nagalang jongi kum kasinong ibu ke terpan ya kesorka bakam tam yo health minister jongi baun sim kia ban petelun ya tak kecing kwa ba kecing trang jongi kin kepat ba nakalang kesilong bat nakalang i gini ke tan kene ke silang besar baro awai tingila yo ya ke report na i kato kat ne bat kum juru na irang ba snong ibala penpau ya kijinge bat kijing snau kia halor kijing bam don doktor nadu benai Jun kabamut palat san benai ngiladu ya u medical officer kane ka jing bam don u medical officer ka wanra ka jing du nong ka bakrau amtang ya kinong tre
Henry ka jing kadaya ki pajba ki badan kam si bun ki jing mentoy nadu ki dawai dishon lene kita ki test ki baper kamtam ki long kimi ki bapun ki bakha haba donu doktor ki la ban yo ya ki kinja kot ki kinja certificate bakin late shekino kino ki jing ki hospital ki baper ban yo ki jing rap kam kloy te hakane ka por ni ud ni karpat ya o health minister badan buram jongi bab unle na kabentakan ka state dispensary ka bala slam tam hapo ka jala ka jongi bat hapo kane ka than amlarem subdivision ke jongi kane ka padu state dispensary kalalong ka way na ki dispensary ka balala ban ai jing mentoy sibun ba te hakane ka pol sai sisin ni banbyang ya ka sorkar langbau health minister badan burom baun yale bat unshim kia kloy ban wanra ya medical officer bat ban penbang ya ka bakongsan bat ya ki jaka bu dawai ki store kum ki fresh kenang ba kini ki dawai ki nam pot ki nam susep bat kalong ka jingdu ka bakraw lada ki dawai ki duno te hakane ka po ni banjur sa sisin ya ka sorkar bakan simkhia halor kitu ki issue ki bangi ngila yale ban karpat ya ka sorkar banle kloy no ya kini ki issue ki ba pilakular na kabenta jongi ki pajba ki badon hakane ka than warwes ke jongi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya